Aga jingle kai Indian Super League happening ka Odisha Persha ka Jamshedpur. But kani gade ka jingle kai badon kamha ka Odisha ban yorung shaka playoff. Aba phai shaka kela step omdon kino gibala ban khijar. But day ha kelamit kata ka minute ka ban riu pheway lengbo soyar ka Jamshedpur ka layo ban khijar ningkong. But ya ka ball lera penbu do chakwo. Batang hadin 6 minit sa isin ga Jamshedpur ga layo biang ban tap ya ga gol ga baar lengbo u ardas but ya ga bol era penbu do soyar but day lengba kini ki ar gol ga Jamshedpur kala pen kudno e ga jingyai lenti jong ka Odisha sya ka playoff aga jingle ka champion league round of 16 leg 1 happening ka RB Leipzig Persha e ka Manchester City but kani ga home game jong ka RB Leipzig. Aba phai shakani ka jingle kai ka Manchester City ka layo ban khijar nengkong tang haga minit ka ba arp nyau lengba umares but ya ka bol era penbu do gundogan but day lengba ka shigol ka Manchester City ka latam hag kila step dai way lanon but day haga kalamit kata haga minit ka ba nyau peu lengba uwadio ka RB Leipzig ka layo ban sikuliang ya ka shigol jong ka Manchester City but ya ka bol era penbu do Halstenberg. But hadu bukut ka jingle kai baru arteli tim ki klem la shu ban khijar bat kilai khai da marshigol agoi pat ka jingle kai ka Inter Milan Persha e ka Porto but kani ka home game jong ka Inter Milan aba pai shakani ka jingle kai ha ka kila step omdon kino gibala bat khijar but day ha ka kelamit kata ha ka minute ka bah nyau peupra ka Porto ka ha panile kai tang shi peungut hadin bo o tawyo ula yo priang ya ka red card but day ha ka minute ka ba pra penriu ka Inter Milan kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba u Lukaku but lengba ka gol jong Lukaku ka Inter Milan kala la ban lim ya ka Porto dai way lanon hadu bukut ka jingle kai jong ka leg 1